khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kat kaba donkam. Em, namar hangne ngi la, kane mynshuwa ngi la ai pyrta, hynrei kane ka la ai burom pat ïa ka, ïa ngi kaba nongtam nongtam. Ïa ka khun. Wan nong wan pynheh shisha. Mynshuwa lane barit. Ha? Hynrei da ka jingïatreilang ma nga bad ma Lum. Te bad ngi kum ki nongshong shnong. Ki nongkitkam shnong ka Mawlai kiba kynthup ïa ka Mawlai Umthlong, Nongkwar, Mawiong Umjapung, Mawiong Rim, lem bad u MDC ka Mawlai u Bah Teiborlang Pathaw ki la leit ban peit ïa ka jaka ha Lum Mawnei na ka bynta ban tei ïa ka jaka pynlang um kaban sam um bam um dih sha ki nongshong shnong lyngba ka skhim Jal Jeevan Mission. Ai, donkam, donkam kaba heh. Namar hangne ngi kheiñ kumta. Lada ngi rah langne, tang 10 phut shi jrong ka top shi buh noh. Kan shi jrong. Siap, kata rim. Kata rim la ïoh kan. Ha kane ka jingleit peit ïa ka jaka jong ka kur Mylliem Umlong la synran lang da u Rangbah kur Mylliem Umlong, u Bah Kumum Sing Roy Mylliem Umlong, ba la batai shaphang ka jaka jong ka kur, bad kumjuh ruh ka jingmad phang jong u haba ïadei bad ka skhim um bam um dih kaba la shim khia da u MDC ka Mawlai u Bah Teiborlang Pathaw, ban tan um na ka tyllong um Umshillong kaba don sha shiliang um Nongpathaw. Kane ka jaka ngan ïa phi, kane ka skhim ka ngan ïa phi ba na ka liang jong ngi kum ka Longïing ka kur Mylliem Umlong ne, mo, wan shu phi ba ryngkat kine ki markham marpar para shnong para thaw. Mo, ha. Te ngi i ba kane ka um tang la kane ka um Mawphlang. Shillong tang supply bad kane ka investigation nga i ba kam lah ban pynbiang. Te na ka liang jong ngi kum ki rangbah. Kum ki rangbah lada ryngkat bad ki nongtreikam shnong. Kum ha kato ka por, naduh ka por ba ngi dang ïa don nga dang long member ha ka Mawlai Dorbar nga shu ong ba ka Mawlai ngi hap bad kano kano ka dong ngi hap ban wad kawei ka sus ba kan ïarap mo ban kan pynlait ïa ka jingkyrduh um mo. Te kata ka daw na ka liang jong nga kum u rangbah, ha, na ka liang ka jait Mylliem Umlong. Te nga ithuh ba khamtam ma ngi bad kine para marjan, ki dong para marjan. Ym dei tang kine ki kur jong ngi, hynrei kum ngi ïa plan mynta ruh kam dei tang ïa ka Umthlong, hynrei ka Mawiong baroh artylli ki Mawiong nangta ka Block Khatlai bad kiwei ter ter kaei kaba lah ban ai um nangne lada shim ba ngi ïoh, kata ka mut kan ïarap shibun. Te ngi ïohi ba kane ka um tang nangtei kam lah ban pynpoi ïa ki um shane. La ka tap pyrshah. Te ngi la ïa apply ki nangtai. Kane ka skhim ngan ïa phi ngi la apply naduh snem 2012. Te hynrei ka la sah tieng namar ka kam phi tip barabor mo. Kaba ïadei bad kano kano ka department ka bym por ban ïa shim khia. Te mynta don bok, mynta katba ngi ïohi ba kane ka skhim imat ka la long kam mo, na ka liang ka government ruh ka la shim khia ba ban pynïoh ïa ka um. Te kata ka daw nga ong phi ba hangne lada ngi ïoh kata ka mut, ka um kata ka mut, langne ka la ïarap ha kum nga kren shuwa ïa kine ki para mar shnong jong ngi mo. Ha. Te dei kata ka daw ngi ai sngewbha ïa kane ka jaka. Te khlem da siew, khlem da ong siew land composition. Hynrei ngi ai sngewbha. Da mynta ka jingbha kiba bun balang. Mo, kum nga la thoh hangne. Kane ka skhim ruh ka dei kumta, ka proposal ruh nga ai kumta. Umshillong, Umthlong water supply ryngkat bad kine ki dong kiba marjan. Mawiong Rim, Mawiong Umjapung, nangta ka Block Khatlai bad kiwei kiwei. Kita, ha, kata ruh ka skhim ka ïaid kumta. Mo, ha. Te dei kata ka daw, ha. Kumba katno ka heh jaka? Kane nga tharai kumta, nga tharai ngam kynmaw bha, nga la thew tang ba ngam kynmaw bha, nga tharai kam duna shuh ïa ka 4000, 5000 square feet. Mo, ha. Ha, te ka lah ban tam duna. Kumba ka long mynta ngan ïa phi langtai na ka liang ka PCE department ki ong ba tang hangne kam lah ban kiew. Te donkam pat sa kawei ka top, ka buh top sa ka purup. Lang siew kan buh da ka pom kan wan hangne, langne pat kan sa sam ka liang ka liang kan. Dei kata. Te donkam mynshuwa pat ki ong ba ym donkam ïa kata hapoh purup kan wan beit. Te man la ki la check bha ki ong ba ka jrong kane ka lyngkot katai khyndiat, ha mut donkam pat hangsiaw hapoh ban buh ïa ka, ban ïoh biang sa kawei pat ka jaka ban hangsiaw kan shu pom hangne, langne pat donkam pom ka la. Hangne rah tang 10 phut, tang 5 phut, 6 phut ruh ka la jrong. Peit tang hangne phi la ithuh. Katai shatai ka la ïoh pynnoh. Sa Mawiong lane ïa kren mo. Sa Mawiong lane ïa kren. Te dei kata nga ong ba, ha, ngi don bok shibun, te nga ai khublei ïa phi sha ruh hangne ba nga tharai mo, lang ba kine ki bor khot ki paidbah ki la tip ba ki support lang ïa kane ka kam ba khnang ba kan lah ban urlong ka rim ba ngin ïoh ïa kane ka um, kumba ngi la kwah. U Bah Kumum Sing Roy u la pynkynmaw ruh ïa ka jingïaid lynti naduh u snem 2012, ha ka por ba long MLA u Bah Founder Strong Cajee, ban kyrpad ïa ka sorkar ban pynïoh umbam umdih da kaba tan na shiliang um Nongpathaw, bad mynta ka kynti da ka jingtrei shitom lang u MDC ka Mawlai, u Bah Teiborlang Pathaw, ban pynurlong ïa kane ka skim umbam umdih kaba la angnud la bun phew snem. Te hangne ngin ïakren kaba shai ngan ong ïa phi hangne ka jingshim khia ha kato ka por nyngkong ba phaw. Ba ngi apply ruh kata ka mut through to the local MLA. Mo, ba phaw ba saiñ ïa kane. Te hadien de ba phaw ne la khlad noh pat kata ka mut sah noh kumto kein. Ym don ba shim khia shuh. Bad da la dien da la long kum Bah Teibor nga hap ban kren ïa ka jingshisha. Kum u MDC kata ka mut ma i hi ba ïatur lang bad ngi. Kiwei te nga kren ïa ka jingshisha bad kiwei kim pat shim ïa don ban ong ban ïa. I la leit tur lang bad ngi shatai shapoh. Sha ruh shatai sha Nongpathaw shatai sha, ruh la leit tur lang bad kine bad ki engineer ban leit lang mo. Ha? Te kumta ngi ïa leit ïa ka lain ïa ka ibar khot ine ba phi. Bad shane shapoh office ba i tur ine. Ha? Te ka dei kata ka rukom hi ka long ban hap ïa tur mar Yn shu ap te la ïeng te mo khlem ïa te kam dei don nongtur. Te ngi don bok shibun ba ngi ïoh kum une MDC na ka liang jong nga nga ai khublei shibun. Te ba i la shim khia kane ka kam ba ban pynurlong kane ka kam. Ha kane ka sngi la don lang ruh u Rangbah Shnong ka Nongpathaw u Babu K D Ramsiej uba la aiti ïa ki kot jaka kum ka jingai jaka ban pynïaid ïa ki paip um kiba dei na ka bynta kane ka skim JJM. La ïoh ruh ka jingkren pynshai na ka liang u Bah K D Ramsiej bad u MDC u Bah Teiborlang Pathaw haba ïadei bad kane ka skim JJM kaba la mynjur da ka State Level Scheme Sanctioning Committee kaba dei ban pynïoh jingmyntoi ïa ki paidbah ka Mawlai kiba kynthup ïa ka Mawlai Umthlong ki bynta ka shnong Nongkwar, Mawiong Umjapung bad Mawiong Rim. Phi kane ka kam, kane ka kam kaba la slem bha ïa kaba ngi la bud dien naduh ki snem ba la leit noh ar lai snem mynshuwa. Na ka jingïarap lang jong i Ma Kumum ba long rangbah kur jong ka Mylliem Umlong ngi la ïoh ban pyntyllun ïa ka kam kaba long kaba kongsan tam na ka bynta ka umbam umdih kaba dei na ka bynta kane ka shnong Lumane Umthlong, Block 13 Nongkwar, na ka bynta ka Mawiong Umjapung bad ka Mawiong Rim. Te kane ka step ba mynta ngi la ïoh ban wan peit kane ka jaka kaba kin sa buh ïa ka tap, namar kumba phi tip mynta ka government ka la ïaid na ka bynta kaba ïadei bad kane ka jingpyntreikam ïa kane ka Umshlong Lumane Umthlong Mawiong bad Block 3, Block 13 Water Supply Scheme. Ïa kaba na ka liang jong ki saw tylli ki shnong, rangbah shnong ryngkat bad nga u MDC bad i rangbah kur bad i rangbah shnong Nongpathaw, ngi la pyntrei shitom ban pynurlong ïa kane ka kam bad ngi la ïoh ruh ban push ba kan rung lyngba kane ka State Level Selection Committee bad ngi sngewtynnat ban ïohsngew ba na ka liang jong ka State Government, na ka State Level Selection Committee ki la dep approve ba mynta ngi ap sa tang ka administrative approval ba kan wan napoh ka Central Government. Ba khmih lynti kane ruh ngi la ïohsngew lyngba u Minister ba don burom mynnin hapoh ka kot khubor i la ong ba hapoh bnai Nohprah ngi khmih lynti ban sa ïoh ka administrative approval. Lada ngi ïoh ïa kane ngi ïathuh ïa phi ka long ka jingkmen kaba khraw khamtam na ka bynta kine ki saw tylli ki shnong kiba ngi la pynrung lyngba kane ka JJM. Ngi sngew ban ai burom ruh ïa ki officer jong ka State Government ka jong ngi kiba don bynta ha kane ka Jal Jeevan Mission kiba la push ban pynrung kane hapoh ka SLSC. Ngi sngewburom ïa i Sir Prestone, ïa i Bah Renik. Ngi sngewburom khamtam ïa u Chief Minister ba la shim khia bha kane ka kam hadien ka jingleit ud jong kine ki rangbah shnong. Ngi la ïaleit da ka delegation sha u Chief Minister ban pynsngew ïa ka jingkyrduh um. Khamtam na ka bynta ka shnong Mawiong lei ngi ïakren hangne ka long ba ka shnong kaba khlem ïoh wat na Greater Water Supply Scheme Phase 3 ruh. Te kumba ka long mynta ki la shu dih na ka Umshing, ka um kaba jakhlia bha, kaba ngi sngewthuh teng teng ban dih u briew ruh ym long shuh, hynrei da ka jingwan jong kane ka scheme kan long ka jingmyntoi na ka bynta ki paidbah jong ka shnong Mawiong Umjapung, Mawiong Rim, ka Umthlong Lumune, ka Block 13 Nongkwar, bad lada ka don lei sa kiwei kiwei bynta jong ka Nongkwar lashai lada ka don ka lad kin sa ïoh ban pynrung. Bad ngi khmih lynti ba kane ka kam kan sa long, ai khublei ïa kine ki saw tylli ki shnong ryngkat bad nga u MDC, ryngkat i rangbah kur jong ka Mylliem Umlong i Ma Kumum ba don ryngkat por bad i rangbah shnong jong ka Nongpathaw la shim khia naduh ba sdang ïa kane ka kam haduh ban da lah ban pynrung hapoh ka SLSC kaba long kaba kongsan tam na ka bynta ban rung ka Jal Jeevan Mission. Ngi khmih lynti ba kane shen kan sa long. Ha kane ka step ruh ngi sngewburom khamtam ïa i rangbah shnong jong ka Nongpathaw iba la wan aiti ïa kane ka gift deed na ka liang jong kata ka lain kaba wan napoh Umpathaw. Ngi sngewburom na ka bynta jong i, ka jingtrei shitom jong i, ngi ai khublei ïa phi shisien namar da ka jingtrei shitom jong phi kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Ha ka jingpeit jong ngi kane ka tyllong um ka long kaba bit kaba biang. Namar bad tlang bad lyiur ka um ka khlaiñ, ka um ka heh. Te ngi kyrmen ba ha kaba ïadei bad tyllong um te haduh mynta hi ka long kaba khuid, ka long kaba khlaiñ, kaba kam ju rngat wat haduh. Namar kane ka tyllong um ruh ka mih lyngba na u Lumdiengjri na ki artylli ki wah. Kata ka wah Umshlong bad kawei ka wah kaba wan na kata ki ong nangta na ka shnong Nongmadan. Te ka long kaba khuid bha. Te ha kaba ïadei bad kine ki trai khyndew kim da don kano kano ka jingujor ban tan um na ka bynta ka jingbha jong kane ka shnong, khamtam ka Mawïong bad kane ka dong Lum Mawnei hangne, kaba u khlem pat ïoh ïa ka um bam um dih. Te namar kata ka donkam kyrkieh hi te khamtam ki nongshong shnong nangtai na Nongpynthaw, na Nongmadan, ki ïa don lang hangne ha Mawlai Umthlong ruh. Ba jan ki don ki kur kiba don hangtai Nongpynthaw, kiba don ha Nongmadan, kiba don lang hangne ha Mawlai Umthlong ruh. Te dei halor jong kata ka don ka jingïadei kaba jan, te namar kata kam don kano kano ka jingeh kaba kine ki trai khyndew kin ai ka NOC. Bad ngi la ïoh ïa artylli ki trai khyndew, artylli ki jaka, kaba ka la ïaid ka jingjrong kaba la jrong hi, ki la ai, bad na kawei ruh, bad na ki artylli ruh ki la kular ban sa ai noh. Te ngi kyrmen ba ngin ïoh ïa ka jingpynïaid ïa pipeline bad ïa kane ka tyllong ban den ïa kato ka source hangto. Kane ka skim naduh mynshuwa, naduh ki por jong i Bah Founder Strong Kajie, i MLA ba kwai ha dwar Blei. Ni ruh i la ïa don bynta ryngkat lem bad ki riew rangbah nangne na Mawlai Umthlong bad na Mawïong. Te ngi la ïa shong meeting la bun sien. Bad hadien kata pat, hadien ba i Bah Rex Kajie im shym la don shuh, te ine Bah Pathaw MDC i la shimti, te i la khot biang ïa kane ka meeting, i la ïakynduh lang. Te ïa ngi shatai ka long beit ba ngim dei ki beneficiaries lane ki nongbam, ki nongdih um. Hynrei ngi long ki nongïarap lem, ki nongïatrei lem na ka bynta ka bha ka miat jong kine ki artylli ki shnong. Khamtam kine, hooid, kane ka lah ban ayu bha ïa ka Mawïong bad kumjuh ruh ïa kane ka dong Mawlai Umthlong katto katne, bad katto katne kine ki kyntoit Nongkwar, Umjejew lehse. Te kata ka long ka jingïaid kaba ngi ruh ngi shim khia lem kein. Namar ngi ruh ngi don ki pyrsa ki para, kiba ïing kiba sem, kiba ïa don lang hangshane. Te khamtam ka dei ka kam na ka bynta ka bha ka miat, ka imlang sahlang, te ngi shim bynta lem.